Kaplu kaling ginong yapom lasa satang mau katlik ding babam kadam dan jingkar menshu kene kede ke jingruai lane ka poitri syapang uweu khna ubakarteng ukasabian ka ngangit babon na phi psngutanat bhai kene ke jingruai lane ka poitri kene kala kala long ka poitri ka bapau nam ha ka perthai ha ka ba ki babon ki snobang ban ruai ya ka kham tam ha ki por menshwa Nilayo aruban pule lang bagi kuat haki por badang late school step menshwa bat niyo aruban pule haki way pat ki kuat haki kelas ki bakham he kum haka kuat nakatial ti long shwa kat bang adang syong marway ngalakan mau ban kan ut ya gani kasur ki poetry bat dai hangta hiru ka bapen long yang aban wat kham bnia ka e ka balaja haki ni ka poetry Namar kat kum ki kentin jong kasur poetry ngis ngutu biang-biang bagadon ge jingja ka ba shir khai bha Namar hakalan ke benengkong, bat kalan ke baar ka ong. Kaplu kaling kinong yapom lasa setang mau, bat hang ne utau ukna lane utau mau udan ru ika kerteng, uba kerteng uka sabian ka. Hang ne ngis ngutu haka perkat bagadai bandon ke jingja namar kane ke poetry, ka don ru ika khana bas ngutenan. Haba persyang banwat kambnya ngalap katukat ne ke jingja ke bala penlong ye kane ke sur poetry, kabas ngotenat haduk kata-kata bat kepada ngomelung pat ban sengam. Ia kene kasur poetry latho deka Felicia Dorothea Himans bat lapen kala kasi dau Dr. John Robert. Ka Felicia kala pelat ningkong ia kene kasur poetry haka wayne ke magazine ka basisin sibenai haka senam kat traspa aton Rio. Bat kene ke poetry ka yathu syapang ka jingja ka balaja haka senam kat newspa kandai pupra Kata kedai hakathma kabaki ai kerteng Battle of the Nile. Hapdeng ke jingile ki sipai British but French. Kene kalaja hakashiterik egas news pa kanai pupra. Hakane kathma ke jingile ke basyakai ladan wayu khna uba kerteng ukasabian ka. Uba kakarta kalong khat laisnam uba dei ukhun jong ukamandal Luke Julian Joseph kasabian ka. Uba ap yala ukpa hakane kathma bat une ukna apdeng ke jingile ke basyakai ha ka baka ding kala kalang bantang pen bethilut ye kiling thma bat ki babon ki sipai ki bala yalam do ukpa jong u kila yam bat kila phet karat lut henry une ukna u yeng laga yeng marwai ha kata ka por syamla phet satya balai kat kata ke jingja ka ba penlong ye une ukna ban syamla phet na kata ke jing bethai Kadau kalong namar ba uap ya karai berka ordan nala ukpa kaba ukpa un sabtha ya u ban phet ne ban ong kumno Henry sngosi tepat ba ukpa jong u ulaklat no hakata ka jingplu kaba shirkai bat une khna ulaklat no hakata ka jingja tang na kadau ba uap ya karai nala ukpa namar ba ukpa syamla ong ya u ban phet no nagaling namar shwa ban cha ka jingplu jong kita kiling ukpa jong ukasabian uladap ong lupa ya ukon ba de ban phet nagaling lemda yo ya ka hukum na ukpa kumta kum ukon uyai apsa hadu ba ukpa unda ong pause ukpa uladap yam haba phai shi ka poetry jong une ukna ka ong gumni kaplu kaling ginong yapom ki phet satang mau katlik ding ka bam ka dom dan jingkar menshu Uyeng hangta lakum usim pan sengat ai un pong ha eryong ba snutrim ukhna la ulang kithlid ding barham ki ba lakum taru ki thlem yo ka ktien nala ipa uben ban phet shari ukpa batla ki lok babon ha ka durya ba la lenya kerpat jam ukon ban yo snau shu la uper tajam ong pa to ong la dem ne em ka kam tip bau nong yalam ulong ubam la syu yalam uper tajam sa season 4 kopa ngala banlai itup kiriu kum ki perthat kaling galajan pan ikti ka khmat kisdang ban ing ablai yaram ajing yap dom mempat kodang ya uneru metham tang season 4 te ula kaang kopa ngadai banne kading kabur haneng kathang kapar bat mustul he Tiya kaling ketap kesop kalamahi ka ing kakiu ka kli kalajan job akhana mempating hasngap lami ke jing bothai bariu kum uperthat ukhna wa ngamshem ushae
kale no ei banwan bat ya kaling bat baro lang haduriaw ba langam bat du yame khamsngau kakthang akhna badanam kene kalong ka poetry jong uni uka sabian ka ha ka baula yap lang ha kene jingja bala ukpa kene kalong ga jing ethu ka balingkot chapang ga jingja jong kene ga ling kinong yapam lane ukhna ka sabian ka bat ngangai ya ga jing sneng pinsa sat hi ai ga jing sneng ga ba phiyo na ka khana chapang uni ukhna ka sabian ka khublai shibun